Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA ka Nongstoiñ Constituency Bah Gabriel Wahlang, ha ka 19 tarik u Nailur 2025, u la ïoh ban sam ki khusnam ryngkat ka song pisa sha ki samla pule kiba pass bha ha ki examin bapher bapher, bad kumjuh ïa ki samla donsap bad ïa kiba ïalehkai sports kiba dei napoh ka Nongstoiñ Constituency, kata lyngba ka Third MLA Excellence Award 2025. Ïa katei ka jingïalang la pynïaid da ka Banarik Foundation, kaba la ïoh ban pynlong hapoh ka hall jong ka skul Anderson Higher Secondary School, Upper New Nongstoiñ, ha kaba nalor u Bah Gabriel Wahlang la ïadon lang ruh u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, u Bah Garrett LSN Dykes, ka Kong B Syiem, DSO ka West Khasi Hills District, ki officer sorkar, ki principal, ki khynnah skul bad ki kmie ki kpa. Ha katei ka sngi, ki samla kiba la ïoh khusnam ha ka liang ka pule puthi ki don baroh haduh 65 ngut, kata 39 ngut ki samla pule kiba pass ha ka examin SSLC, 10 ngut kiba pass bha ha ka examin HSSLC, khyndai ngut ki bachelor's degree, hynriew ngut ki master's degree bad uwei ha ka PhD, katba kiba ïoh khusnam lyngba ki sap ki phong bad ki kam ïalehkai sports ki long baroh haduh 57 ngut.